Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video. Te haba ngi phai sha ka jylla Meghalaya, katkum ka report ba mynta ka sngi ka 7 tarik Jylliew 2020, katkum ka jingïathuh jong u Myntri Rangbah ka Meghalaya Conrad K Sangma, la ong ba la don lai ngut kiba ïoh ïa kane ka jingpang coronavirus tang mynta ka sngi. Ar ngut ki dei kiba wan napoh ka jylla Maharashtra bad iwei iba wan napoh ka jylla Tamil Nadu. Bad baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 mynta ki la don ha ka jaka sumar kaba don hapoh ka East Khasi Hills District. Te lada ngi kheiñ lang baroh ki la kot sha ka 36 ngut, kiba la koit noh 13 ngut, iwei iba la khlad, bad kiba dang sah mynta hapdeng ka jingshah sumar ki don kumba 22 ngut. Ïa kane la ïathuh da u Chief Minister Conrad K Sangma hapoh ka Twitter mynta ka sngi ka 7 tarik Jylliew 2020. Te tang kine, khublei shibun.